hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka jingpule na ka kitab Exodus ka hikai ïa ngi mynta ka sngi shaphang ka jinglong jong u briew bym lah ban ïaishah ha khmat U Blei. Kaba mut ïa ka jinglong ba kim lah ban ïaishah ïa ka jingduwai jong ki. Bun na pdeng jong ngi, lada U Blei u slem ban jubab ïa ngi, ngi sngewthuh bad ngi duh ïa ka jingshaniah. Ngi lah ban ïohi sawdong jong ngi, bun ki briew ki duh jingkyrmen namar ba katba ki dang duwai na ka bynta kano kano ka jingthmu jong ki, ki sngew imat U Blei u slem ban jubab. Bun ki briew kim lah ban ïaishah ïa kata ka jingpynslem U Blei ban jubab ïa ngi. Lada ngi pang, ngi shitom, ngi duwai ha khmat U Trai, haba ngi don kano kano ka jingjynjar ruh, ngi duwai ha khmat U Trai bad ngi khmih lynti U Trai un jubab kloi ïa ngi bad U Trai un pyllait lut kloi ïa ngi na kata ka jingeh kaba ngi ïakynduh. Kaba mut bun na pdeng jong ngi ngi duwai ban lait na kano kano ka jingeh kaba ngi ïakynduh ha kata ka por, ka lah ban long jingpang, ka lah ban long jingjynjar, ka lah ban long jingsngewsih, ka lah ban long jingïapher jingmut ha ki ïing ka sem, ka lah ban long bun jait ki jingeh. Bad lada U Blei u pynslem ban jubab ïa ngi, ngin sdang ban duh jingkyrmen. Namar ngim don kata ka jingïaishah mynsiem. Ngi ïohsngew ïa kane ha ka jingim jong u paid Israel. U Moses u la leit kiew sha u lum Sinai, bad u dang ïakren bad U Blei, bad u la pdiang na U Trai ïa u mawlyngkniap ba thoh ïa ka 10 hukum. Bad u la sah bad U Trai, bad u paid Israel ki la duh jingkyrmen. Ki la duh jingkyrmen namar u Moses u slem ban wan hiar. Kaba mut ki la pyrkhat mynta kam myntoi shuh ban duwai U Blei. Kam myntoi shuh ban ap ïa U Blei ha ka jingim. Te kaba shibun ba kin thaw noh ïa ka dur blei. Dur blei thaw. Kane ka jia bun sien ha ka jingim jong ngi Khristan. Haba pang, haba shitom, haba ngi sngew jynjar, ngi pyrshang ban duwai ha U Blei. Ngi pyrshang ban duwai ha U Jisu. Hynrei lada u slem ban jubab ïa ngi, lada ka jingpang jong ngi ka dang neh slem, khlem jingkoit, nangta ngin pyrshang ban wad ïa ki dur blei thaw. Ngi sdang ban wad sawdong jong ngi. Bad ngi sdang ban sngap ïa ki briew ki pasiaw ha ngi. Khie leit shatai, khie leit sha uta, khie leit kñia. Namar kum kane ka jingpang, U Blei imat U Blei um don bor. Mano ba don bor pynban? Ki nongkñia. Ki nongmane u ksuid ki don bor, U Jisu um don bor. Kane ka dei ka jingsngew ka wan sha ki briew. Te haba ka rung kata ka jingsngew, namar U Trai u la slem ban jubab ïa ki, U Trai u la slem ban jubab ïa kata ka jingduwai jong ki, ki rai kumno, te mynta, kum kane ka jingjai jinglong, kum kane ka jai jingpang, kum kane ka jai jingjynjar, ka don ka jubab tang ha ki briew ba mane ïa u ksuid. Te ki leit kumba leh ïa u paid Israel. Ki la ong ïa u Aaron, pynshna kloi ïa u dur blei kumba mane ïa ki nong Kanaan. Namar U Blei uba ïalam ïa ngi na Egypt, imat um don shuh, um sngap shuh ïa ngi, u slem ban jubab ïa ngi. Te ngin mane noh ïa ki blei thaw, lehse kin jubab ïa ngi. Bad ki la sdang ban shad kmen. Palat ïa kaba ki la shad kmen ha khmat U Blei la jong. Ki la sdang ban rwai kmen. Bad katba u Moses u dang wan hiar, u la ïohsngew ïa ka jingsawa, u Joshua u la ïohsngew ïa ka jingsawa, bad u la pyrkhat ka jingsawa jong ki ka long kumba ïaleh thma. Kaba mut ka la don kata ka sur, kam shym la long ka sur ba thiang kumba mane U Blei. Ïa kano kano ka jingmane ïa ki blei thaw ka long kum ka jingïaleh thma, ym dei kum ka jingmane U Blei. Bad ka jingbym ïaishah jong ki paid Israel ka la ïalam pynban ïa ki sha ka jingleh beiñ ïa U Blei, jingkren beiñ Blei, jingpynkheiñ ïa ka hukum U Blei, bad ki la hiar noh na ka kyrdan jong u Khun U Blei sha ka kyrdan jong u khun u ksuid. Kane ka long ka jingma haba ngim don kata ka mynsiem ban ïaishah slem bad U Trai. Bad ngi ïohsngew na ka gospel mynta ka sngi, U Jisu u kren shaphang ka jinglong jong ka hima U Blei. Ki apostol ki la khuslai haba U Jisu u ong ka hima U Blei ka long kaba ïar, ka hima U Blei ka don hapdeng jong phi, ka don ka bor ïa ka hima U Blei, bad phi dei ban pynseisoh ïa ka hima U Blei. Ki apostol ki la sdang ban pyrkhat rit. Ki la artatien, ki la sdang ban duh jingkyrmen, bad U Jisu u ong ka hima U Blei ka long kum u symbai sniper, u long barit tam. Hynrei lada ngi don ka jingïaishah, un sa mih kloi, bad un sa long kum u dieng, bad ki sim ha ki suin kin wan shong ha kata. Kaba mut, lada ngi don ki jingïaishah, na kaba ngi ïohi barit tam, haba ngi sdang ban duwai ngim ïohi kano kano ka dak ka shin ha ka jingduwai jong ngi, ngi pyrkhat U Trai U Blei u slem ban wan sha ngi, U Trai U Blei u slem ban jubab, bad ha kata ka jingsngewrit mynsiem jong ngi, bunsien ngi pyrkhat kumwei pat. Hynrei U Jisu u ong, na kaba rit tam nga lah ban pynseisoh ïa ka jingim jong phi. Phi dei ban don ka jingïaishah kaba kongsan. Phi dei ban ïaineh bad U Trai. Phim dei ban tur jngai na kata ka jingkhot ka jong U Blei. Mynta U Jisu u ai ha ngi ïa ka parshi jong u symbai sniper bad u thiat. U thiat uba la khleh bad purew, bad kaei kaban sa jia, un syep bad un heh. Ha kajuh ka dur, ïa kaba ngi pyrkhat ka long barit tam, kan kylla long uba heh tam ha ka jingim jong ngi. Mynta haba ngi sdang nyngkong ngim ïohi kano kano ka dak ka shin. Lehse haba phi shim mynta mask bakhuid, da kaba thmu, nga kwah ban ïoh jingkoit jingkhiah. Nga la buh jingthmu lehse bun bun sngi. Lehse nga la buh novena, hynrei phi pyrkhat ym don jingseisoh, hynrei U Jisu u ong ka don ka jingseisoh. Mynta phim ïohi, hynrei suki pa suki kan paw ha khmat jong phi. Kum u symbai sniper u la heh, u la san kum u dieng. Ka jingduwai jong ngi, ka jingim mynsiem jong ngi kan long kaba heh haba ngi don ka mynsiem ban ïaineh. Ko hynmen ko para, ngin ym duh jingkyrmen. Ngin ym dei ban duh jingkyrmen. Ngi dei ban ïaishah ha ka mynsiem jong ngi, ha ka jingduwai, khnang ba U Trai un pynseisoh ïa ka jingim jong ngi. Ngin duwai ba U Trai un nang kyrkhu ïa ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi haba ngi ïakynduh jingeh ba bun jait. Bunsien ngi duh jingkyrmen, bad ha ka jingduh jingkyrmen ngi leit mane ïa ki blei thaw. Wat nym shai ïa ngi ko Jisu ban duh jingkyrmen, bad ngi ngeit skhem wat na kiba rit tam me lah ban pynseisoh ïa ngi. Na ka jingngeit barit jong ngi me lah ban pynseisoh ïa ngi, namar ngi long ki khun jong ka hima bneng. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ngin phla ïa ka jing